kubor nakaslem jong unongsan hima. Kumba khatla ngut ki breu ki bala sha rabor haka Hamas kila khlat na kajing ter bom ke Israel ha Gaza ha ki arpu saw kenta bala leit no yagane la pentip daka Al Qasam Brigade kabade ka kinhon king atiar jong ka Hamas ha ka sngi thoding ki breu ki bana bari bat na Israel kila sha penyap ha kajing ter bom jong ka Israel ha ki than chate jong ka Gaza bat hapo ka Gaza City hagi arpu saw kenta bala leit no laong ketika kinhon ho kerwo bala pelat shikilat pathai khubor laong banna kita ki khat laingot henreungot kila khlat naga than chate jong ka Gaza katba hinyongot pat kila khlat hagi benta ba pher jong ka Gaza City kini ki khat laingot kidai ki bala syara bor hagi leno Hamas haga snisat jan haga por bakilawan tombor nagi benta ba shathe jong ke Israel nalor ka jing rabor kila penyap ru ya bonut kinong Israel da ka ba siat yaki lani da ka ba ther de ki namding la ban kedo ba ki sipai sun jong ke Israel haga sngi tho ding kila pelat khubor halor ka jinglek ther jong ki ya hanyo spa san po tuli ki shlem jong ka Hamas haga mit jong ka sngi palei ha Gaza Strip